Kaniyari ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule du Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor man tak step kakat santarik uyayong kilong. Rakhe ka jala lembar kari barok away ya ka National Fire Service Day. Lek jurip UMLA ka mau kurwat ubak reniktan El Tongkar ya ka jingtay jong ka Iklavia Model Residence School ha Southwest Khas Hills District. Rakhe ka Garo Hills Autonomous District Council ni ka GHDC ya ka lingko dap nyopu South Nem ka jongka bat menta ka sengi on sedang ka Meghalaya State di kebasan on yakun ka nongkse persya ya ka kimusyang ka khubor ka babnya. Henang sengi la rakhe ya ka National Fire Service Day da ka jingle nyam baknerpang bat mentungkup buram ru ya ki di nong pelip ding ki balaklat no ha ka kamram ha ka bala don lang ka DGP ka Meghalaya ka kong ida shisha nong rang kum ka kongsan kani ka jingle lang ka long bat kamau ya ka jing thei jong ka Bombay Dock House nam kha khandai spa saw ha ka ba nyo huingut ki nong pelip ding ki la du no ya la ka jong ka jing im ka ba menta la rakhe kum ka sengi jong ki martyr ni ka benta na ka benta ki nong pelip ding ha ka ni ka sengi la ai buram ru ya ki phongut ki martyr na ki jela ba pher da ka ba itu ya ka jing slur bat ka jing IT lut ka jong ki kani ka program ka lapan paru ya ka jing IT jong ki jing shakri pelip ding ban pen im ya ka jing im mat ki mar ki mata da ka ba pengkup da ka salami parit kat ba lapan skambiang ya ka jing don kam ban pengklan ya ka jing songtho syapang ka jing shan na ka ding bat bante ya ka rukom trikam ka bala banyele persya ha ka lengkeri shu ka Jowai Fire and Service Emergency Service nang sengi kala rakhi ya ka National Fire Service Day West Chanty Hills pat ha ka nang sengi la ka mau buram ru ya ki pulit pelip ding ki bala khlat no house nam kha khandai spa saw ha ka jing bthei jong ka Bombay Dock las dang ya ka ni ka program da ka jing ya parit balai lam da senior station officer GS Singh bat buat pat sa ka jing sangap jar ka Bashiminin lapan long ru ya ka jing ya ki kali ne ka karali ha ka leng ki jaka ba kongsan ha ka ba ki nong trei jong ka tan pelip ding ki la sam ki kot link kedop bat pen priang ya ka jing tip syapang ki lat jing ya da na ka ding habakran chakilat khai khubor using ulapan pau ya ka jing trei jong ka jing plat im jong ka tanat ka badang shen ka basan sngi da ka pen pau ya ka jing IT bat ka jing e jong ka kenhun kani ka jing ya lang ka long ban kim tiu ya ka jing pen khre bat ban rikai ki pat ba halor ka jing ya da na ka ding bat ka jing ya rap ba kerke UMLA ka mau kurwat ubak renikton El Tongkar nan kesengi ulalik benjurip ya ka jingsna ya ka Iklavia Model Residence School lani ka EMRS ka badang ya syakmat hakas nong dom jirti ka bajanga 10 kilometer na mau kurwat ka bahap Southwest Khas Hills District lasengan ya ubak renikton da kinong elam snong jong baro arli kisnong dom jirti bat rang mau bat ru ka jingdon lang hakan ni ka jinglet jingo ki kintup ya kontraktor bat project engineer habakran bagilap thai khubor ubak renikton ulapan pau ya ka jing songkumen benyoi ya ka jingyat ka kam wala ka kam kadang biang pura namar ka aslam khindiat namar ki katu kat ni ki jinglong jiman ha ka baki hab ban pom kilom bat nang ta kisdang ya kanong rim susu uba rington ulo ong ru ba menta ladep ya kini kikam ka bahe lakmi lenti ba ka kam kanya stat bha uni UMLA ru ula penpau ya kajing so kumen ka bahadu kata-kata hadin ba kontraktor ula pentikna ban penklo ya kajing tei ban but hong ban pendap ha ka por balabu uni UMLA ka mokorwat ula khublai kerpang ru ya kitrai jaka kibla no senyang ya kecaka ka bahe khat phra ikar na ka benta bante ya kani ka residential school kaseng jong ki trai trok jong ke East Chanty Hills sinan kesengi kelas dang ya kejing ki persya ya ki trok kit mar ha National Highway 6 kabla penmi ya kejing songkhia halor kejing duna ki lat bat kit mar ka Joint Action Committee kala IT ya ka dorkhas sha Deputy Commissioner ke East Chanty Hills District Manish Kumar ha khatwe tri uyayong da ka papan jing yarap no u ban petlem ya kini kejing e ki baki ya kendu na keleng ki nongelam ki lapan pau bakate kejing e kalami namar kejing don kam bun ya ki Balka daki company semen kabakta ya kajing im jong kinong snong lakmi lenti baki bos sarkar kinpenya so ya kinong simbenta na stakeholder ban penbet ya kani kakam bat ban penti kana ya kilat kilenti ki bahong ya kani kakam la pentip ru sya ka bos sar bat kajing persyang kila ban penlet jingmut ha ka ba penya hab ya kajing trekam jong ki karkhana bat kajing mentoy jong kinong snong kat barang penne ya kajing ya lenti ka bayat bet bat kajing trekam ha ka yok kot ha kani ka desring kani kadai ka Akashwani Shillong ka balam shepi ya ka khubor
Garo Hills Autonomous District Council ne ke GHDC hining resmi kalaraki ya ke jingdap nyo pusaus nem ke jongka hatura haringkat ke jingdon lang umentri ke sarkar utimuti disira kumukongsan kapapen pau ya ke benta jong ketenat bakal sensal khadar bat karoi kapar kiwe ki baidon lang ha ke ke program dap nyo pusaus nem ke GHDC kilong UCM udhorbonat se sangma ubalayathu ya ki kam ki badang ya syakmat kum ki projek penroi bat ke jingsam jakan nak benta ka bha ka miat jong kipat ba nakaliang utimuti di sira ula ai kublai ya ke jingrap jong sorka jela ban pendek ya ke jing siu tulop ban penduna ya ke jing naka benta kinong trei uni umentri sorka jela ula khotdu ya ke jing teli ban ke jing persang lang ban penklan ya ke konsil da ka ba penpau ya ke jing don kam jong ka ha ka ban pene pensa ya ke jing long culture ban pentikna ya ke jing kiu shaprang ha ke ni ke jing lang la pen i ya ke jing pen i culture ki ba penpau ya ke pateng ban kabar ruspa bat kilat kilinti ki banlang roy ha kani kathan Kakasi Author Society ni ka KS hinin kesni kalapelong ya kejingalang pat ba hamairang banyasat bat ban itu ya kaktin khasi kum kaktin sorkar da kabakentu ya sorkar bakan perkhat ban penkela ya ka anjong kaktin sorkar kinong yalam jong kakasi Author Society kelapen pau ya kejingdon kam ban penne pensa ya kapateng jong kaktin kat ba kidang pediang ya kejing persyang ki banang ya syakmat jong ki bos sensa ban penbet ya kum kini kejing angnut laidon lang ru ha kini kejing yalang da ki riu shamphang ki samla pule bat kinong snong banyak ren ya kelenti banyak syakmat susu ke imlang kesalang kapen pau ru ya kejing kermen bandon kejing day ke batay bat ke sorkar bakinong nikmat balajit da ka penpau ya ke jingdon kam ya ki polosi ki bakentup lang ya baro kani ke jing thungu ke pen i ya ke jing sim bentalang jong ki pat ba ha ka ban penklan ya ke jinglong culture hapo kariti sensa jong kari Kajantian National Council hinin kesni kalapen sungau halor ke jingbomla ban pembiang boarding renti hakinyo teli kisnong ki baha bapo ka clear da ka ba IT ya ka dorkas sya ki bor badai pet jong ka MEPDCL kinong songsnong ki lapen tip ba ka jingdu boarding ke dei ka balas lembha bat kalak ta baru ya ka jingim bamanla kesni khamtam ya ki samla puli ki ba puli ya ki jing puli ki jongki nakaliang usop divisional officer ula pentikna ba on sependek loy ya ka ni ka jing bat on sim ya kilat ban penbet ki badon kam ban penbet ya ke jing penbiang lakmi lentiru bagi bos sensar kin bisar benya ya ke jing tei bat ki benta jong ke jing penya ban pentikna ya ke jing syakri ke bala ban syanya bat ke jing siu ke bohong ke jing penroi ka penpau ba ke jing kentho jong ke sarkar ya ke jing jong ki pat ba ke jing IT ban penbah ya ke jing syakri badon kam ringkat bat ki sinjam ki bala ban sim ban yada na ke jingwan biang ban penbah ya ke jing penmi boarding ka poila bokshat ni ka nobo borsyo ni ka ranggali la ni ka buhak ni hu on rakhe menta ka sngi kum ka jingwan jong usnam thmai jong ka bangla bat usumya ha ka ni ka sngi ka don ka shri ka ni puja ki jingwai ba ka jingshat tanrai jong ka bihu git ki balong ki benta ba kongsan jong ka jinglia nyam borsya boran Mamanla usnam ka papadiang sobha ya usnam ka jinghulay ki bakentup ya ka shubro nobo borsyo bat ka ranguli bihu olok lembat ki jing sawa basotnat jong ka dhol bat ki jing sawa basotnat jong ka pepa ka jing sawa hendai balasna da kisni masi kin pelong ya ka leer ka basotnat bat ka bakmen na ka benta baro ka Fifth Meghalaya State League lani ke MSL kan sedang menda ke seni balang ha SSA Suliam Polo ha ka baka nongkse kabalong kaladu jong ke Champions Cup Araja Arpstan ke nyakon persya ya ka Kimusiang Sports Club ha ka puasan bajir janmit ya ka ni ke lempung ke ban penyat da ka Meghalaya Football Association haringkat ke jingkesan da katnat ilakai ke sorka jela on one ban play da menteri badikmi ya katnat Sports and Youth Affair uba wailat biki sela kumukongsan kumba kapau ke nongkse ke de ka wei ni kikop kelabas sedang bahaban kering ya kikmat jong kipat ba nong pekai hadin ke jingla ban pau bat ban yele kai ba ha ka sama yele kai jong usnam hajar arpsan da ka ba kala ra shwa ya ka nam ladu first division bat hadin pat ya ka Champions Cup bala penlong da Shillong Sports Association nolor kiwe pat ki bala job ya ka 11th All India Chief Minister Gold Cup International Football Tournament ka balong ha ukala lingkot mentau snem ha Sikkim Katu ka khubor kalakut ka bawan sipi na ka studio jong ka Akashwani Shillong basakin diat pon ng seso bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor khtin hindi balbut pat khubor ha ka khtin pareng kani ka day ka Akashwani Shillong
नमस्कार।